La kha ïa u nongshna lane u nongshem jong ka ATM dei ha Nongbah Shillong jong ka jylla Meghalaya. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ka jingsdang jong ka ATM machine bad mano ba la shem lane la shna ïa ka. La ithuh paidbah ïa ka ATM ba nyngkong tam ha baroh kawei ka pyrthei dei ha u bnai June jong u snem 1967. Ïa kane ka ATM la buh da kawei ka bank kaba kyrteng ka Barclays Bank kaba don ha Enfield Town, North London jong ka ri England. Ha kane ka ATM ki pyndonkam da ki cheque kiba don ryngkat bad ki carbon 14 ban sei pisa. Phi, kane ka dei ka dur jong ka cheque kaba ki pyndonkam ban sei pisa ha ka ATM kaba nyngkong tam ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ha kane ka ATM ki briew ki lah ban sei pisa tang hapoh jong ka 10 pound. U actor Rick Warney u dei u briew uba nyngkong ban sei pisa na kane ka ATM kaba nyngkong tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ïa kane ka ATM ba nyngkong la shna da u John Adrian Shepherd Barron ryngkat bad ka kynhun ka jong u. Bad kaba sngewtynnat ka long ba la kha ïa une u nongshna jong kane ka ATM dei ha Nongbah Shillong. La kha ïa u u June jong u snem 1925 ha Doctor H Gordon Roberts Hospital ha Nongbah Shillong jong ka jylla Meghalaya. Bad u la khlad noh ha ka 15 tarik u May jong u snem 2010 ha UK ha ka rta kaba 84 snem. Kum ban pynsah kynmaw ïa ka jaka kha jong u nongshna ïa ka ATM machine, ka SBI Shillong ka la buh ïa kawei ka ATM machine ha Doctor H Gordon Roberts Hospital ha Nongbah Shillong jong ka jylla Meghalaya. Bad dei ha u snem 1969 ka ATM ka la poi sha ka ri USA lyngba ka jinglam khmat jong u Donald Wetzel. Ïa kane ka ATM ba nyngkong ha ri USA la pynïaid da kawei ka bank kaba kyrteng Chemical Bank kaba don ha New York ha u snem 1984. Namar ka jingbun kiba pyndonkam ïa ka ATM, ki bank kiba pher bapher jong ka pyrthei ki la buh haduh 1 lak tylli ki ATM ha kylleng sawdong ka pyrthei. Bad ha u snem 2018 kumba 30 lak tam ki ATM machine la pyndonkam ha kylleng sawdong ka pyrthei. Shuwa ba ngin pynkut, te ngin ïa peit ha u snem katno ba ka ATM machine ka poi nyngkong ha ka ri India ka jong ngi. La wanrah ïa ka ATM machine kaba nyngkong tam ha baroh kawei ka ri India ka dei ha u snem 1987 lyngba ka Hong Kong and Shanghai Banking Corporation lane kaba ngi khot ka HSBC. Ïa kane ka ATM la buh ha Andheri East ha nongbah Mumbai jong ka jylla Maharashtra. Bad ha u snem 2020 ka jingdon jong ki ATM ha kylleng sawdong jong ka ri India ka la kot sha ka 2 lak tam ki ATM machine ha kylleng sawdong ka ri India, katkum ka jingpynbna jong ka RBI lane ka Reserve Bank of India. Khublei shibun ka jingpynlait por jong phi ban peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat.